Ka National People's Party ka la pynskhem ïa ka rai ba la shim da ka Dorbar Shnong Mawsynram ban ym shah ban mane blei ha ka krem Mawjymbuin. U nongai ktien ka NPP u Bah H M Shangpliang u la ong ba dei ban pynneh ïa ka krem Mawjymbuin kum ka jaka jngohkai, ym kum ka jaka mane blei. Ha kine ki khyndiat snem ba la leit, ki nongjngohkai ki la pynkylla ïa ka krem kum ka jaka mane blei. U Bah Shangpliang u la ong ba ka tnat kam jngohkai ka la bei tyngka da ki lak ban pynbha bad ban pynitynnad ïa kane ka jaka bad ka la kyntu ïa ki nongwan jngohkai ban ym pynlong ïa kane ka jaka kum ka jaka mane blei. And the decision taken by the Dorbar Shnong of Mawsynram not to allow the Mawjymbuin cave to be used as a place of worship is fully endorsed by each one of us and also by the party. And the tourism department also has invested lakhs of rupees in the development and in creating infrastructural supports, in providing basic amenities for the tourists who come and visit the cave.